ka kten jong blay menta ka sngi ka long na ka chithi ka bana kong sha ki nong korin ka nong ka ba henyo ka khot ka ba life hu ar but ka ba life hu sau Henry hangne nan stress tang ya ka banta ka ba nong kong toin pule shwa ke e ka ba ke ni ki khot kyo ka khot ka ba life hu ar ka ong kum ni te nga mon ba phin long ki ba klem jing khus lai uta ubom shong kurim u yai penle jingmur shepang kata ki e ru ki jong utrai kumnu unyo pensngau pha ya utrai kada khot kabalai phulai ka ongkum ni Henry uta ubala shong kurim uni yai penle jingmur shepang kita ki e ru ki jong keperthai kumnu unyo pensngau pha ya la ka tengah kada khot kaba lai phusau ka ongkum ni ka tengah bat ka thei so ti ru ki ya pher kata ka jing bom shong kurim ka yai penlet jimut syapang ki ru ki jong utrai bahkan yo long ka bakentang hakamet ru bat hakamensim Henry kata ka ba la shong kurim ka yai penlet jimut syapang kita ki ru ki jong keperthai kumno ban yo pensngom pha yala utengah hakashiti ka banakong syakin nong korin kalau ka bahenyo upol apostol u ai jimut ya ka balang hanong korin hakabaya de bat ka jing shongkha bat ka jinglong marwe bat kumno ka wei pa ka wei ka jinglong jong ka jing im kala bande ka jinglong marwe lene ka jinglong bala shongkha la ban bendon kam nak menta ka buram jong ble upol upun kesan ba ka jinglong marwe ka ailat ya ubriuban pelik baha ya ke jimut da ka donot baro hakaban syakri ya utrai klem ka jing pentut kiba wan rengkat bat ka jing shongkha bat ka jing kikli haying asap ya kene ka jing ai jimut la ai hapo jong ka jinglong jong ka balang ka banangkong kaba ya kendu ya kata ka jing sya penchtombeng bat ka jing kiba don kam ya ka jing ai tilut hauble Henry upol shem la penduk mensim ya ka jing shongkha Henry ula penpau ya ka jing mentoi bakar pangjong ka jinglong marwe nak benta jong kitu ki bala syakhot syaka ki tim jong u ki penpau ya ka jing perkhat ki batrekam ka badan tenrai hakaba penroi ya ka hima uble hakipor ki bae ka e ka jumut jong kini ki khot ka banangkong ngakwa ba phin lat na ka jing khuslai upol upen pau ya ka jingkwa jong ki bangit ban im klem ki jing penthut ni ki jing khuslai ki pomdon kam tam hakabaya dei bat ka jing ki khle ka ba kenja perthai nangta ka banta ka ba ar ka ong ka ba ongum ni ubru bompat shongkha usngau khia ya ki kamutrai ki bru ki bompat shongkha ki khamduna ya kata ka jingkit lene ka jingkular hakaperthai kaba ailat yaki ban penlet jingmut kham bha lene kham pura hakaban syakri ya uble bat ban penroi yaki himaju ya kapor kabor bat ka jing perkhat jongki la ban penlut haki ki baken jaman sim ubriu bala shongkha usnyau khia yaki kam jong ka perthai ka jing shongkha ka wanra ya kata ka jing khle man sumare kilok ki khon gi kiti bat ban penbiang ya ka ying ka sem bat ban penya hap ya ki jing don kam jong ka ying ka sem kini ki jing ki khle kila ban penthut dane kila ban phia ya ka jing perkhat jong bru hap deng jong ki kamram jong ka perthe bat ki kam ki baken jam sim nangta ka banta ka basau ka ba ongkum ni ka kenthe ka bala shongkha ka snau khia ya ki kam jong ka perthe ka kenthe ka bala shongkha ka donru ya ka kamram ka baken jam perthe ka haban sumar ila ke jong ki khun ka haban sumar ila ujong ulok bar kumjuro yo ka yeng ka sam jong ka ki bala ban longkum kita ki dauba jong ka ta jing penthut ya ka bakan syakri bahaya uble kini ki dikhot ki don jingide ayu bar ka perthe menta kani ka banta kadang long ka badon kam namar bun ki bru menta ki yele persya ya ka jimut jong ka jinglong marwe bat ka jing thmu jong ka imlang sa lang bun sin ka pendon burom ya ka jingede bat ka jing shoka bat ki klet no lene ki no ya ki bru ki badang sa marwe bat ban sngo ba kimbiang lene sya penbor ban ya dedur bursin yo iya kene ba lada usamla lene ka samla ki shong hamslet ke imlang salang lene ke yengka sam lene ki perlok perjor ki kran sipang jong kata banta ki ong yo kala depor barkum ta ter ki kran sipang jong kata ke kenthe ke ba shong samla
Bunsin kani kajia ya kekenthe. Kiong ushen rang te omnele ula ban yok khun hadin habonre kekenthe enda kalakut por kamla shu ban yok khun yokti. Henry kani ka jing hika jo upol ka penken mau yang iba ka jing long marwe kam dei ka jing khanglat. Henry ka dei ka jing ai ngop ha jo ble ka ayom lene ka jing khot ka ba ai ya kilat ki ba kerpang ban syakri ya uble da ka jing perkhat klem ka jing phiak lene klem ka jing pentot. Kan mau ya kani ba ka jing long marwe kam dei ka jing tim. It is not a curse. Henry ka long ka jing ai ngop ha na uble. To pendan kam hok ya ka nangta ka jinglong lai lut ban syakri ha ka jinglong marwe ka don kata ka jing lai lut ban penlek ya ka jingmut ha ka jing syakri ha ki mission lene ha ki no ki jing khot ki ba uble ulabu ha ka jing im jong ubriu klem ka jing ki khle lene klem ki jing penwit jong ka perthe jong ka yeng ka sep kum ka nuksa ubriu uba marwe ukhamla ban IT ya ka por ban syakri hapo jong ka balang lene ban aya ki jing yarap ne ban but ya ki jing roy ki baken jam sin ban ya ubru uba la don khon don kti hakane ke juk ka bang imenta ka society lene ke imlang salang ka bala jupen bor ya ka dor bat ka jinge dei ka bas ngot nat bun sin ki ong ba ki bru ki ba don khon don kti ki bru ki ba don la shong lok ki long ki bru ki ba kham ko dor lene ki bru ki ba kham kar pang ban ya kita ki ba shong marwe Henry ki kintin jong upol ki tenjo yangi ban yo iya ka jinglong marwe kum ka aka ka ba kodor ka ba don ya kata ka jing thmu kalong ka por ban penjeliu ya kata ka jing de jongi bat uble bat ban lap ya kata ka jing thmu bakar pang jong u na ka benta ka jing im jongi namar kata token mau ya kini la ki long ki ba marwe la ne ki bala shong kurip ka thong ba kongsan ka long ban penon burom ya uble ka jing hikai jong upol ka penslur ya away pa away ban bishar penia ya ka jing don kam bakongsan jongki bat ban penyadai ya ka jing im jongki bat ka mission joble da ka ba penle jingmut klem duna ha ka jing e jong perthe bat khambun ha ka jinglong ba kodor lene ka jinglong bom jikut Henry token mau ya kani la da fishong marwe tang na ka benta ban pen sengob ha ya lade kata kala long lupa ka jing bakla Henry la da fishong marwe nak benta ka borom jomble kata kalong ka masisya bat kalong ka badai ki kitin jo upol ki penslur yangi ban pediang ya ka ayom jongi ka benta la kalong ka ba marwe ne ka ba la shongkurim ban pendon kam ya ka nak benta ka borom jomble ka jinglong marwe kam dei ka jingduna it is not a limitation Henry ka dei ka lat ban pengklan ban penroy ha ka jingaj ban syakri ya kewe bat ban mat ya ka jingthmu ublei bepura lada fidang long ki badang long marwe shubot ya kini ki jindwai nadin jonga ki balong ka jindwai jong ki badang long single ha ka jim jongki kan ne ka jindwai shisha kan pengkela ya ka jim jongpi tungin duai blei uba ukpa jongi uba habdeng ngawan hakama jome daga ba IT ya ka ayom jong ke jinglong marwe jonga hakikti jome try penken mau yang bakane kam dei ka por jong ke jinglong thali Henry ka dei ka jing ai ka badap da ka jingthmu baken japle yerap yanga ban persya ya ka sur jong ka perthai jong ka imlang salang ka ba ong yanga ba ngamlong ubabiang lani ka babiang but haka jaka jong kata tu ngap ya ka jing hot jomi ban pendan kam ya ka ni ka ayom na ka benta ka borom jomi pendap ya ki sngi jonga dakilat ban syakri yame da ka donut paro ban pendroy haka jingit bat ban wanra ya ka jingi jome syaki vipat penduk no ya kawai pa kawai ka jing kwa brai ka ba wat ya ka jimentoy shimet ne ka jing skau pha ka batang shimet por but penbek ya ka dono jonga but commission bom jukut jomi hika yanga ban khenkor ya ka ne ka por kum kalat ban tip kham jelu yami but ban penpau ya ka jing shai jomi ha ka perthei ka badu bat ban pendon burom yame
haki ki ba ngale. Try to ai ba ka jinglong marwe jonga kan omlong shapang jonga Henry shapang jome ka hima jome ki beru jome bat ka jingmu jome to pen klanyanga ban imman la ka sngi da ka jingmen bat ka jing skau tenat ya ka kam jome da ka batip ba ka jing pendep ka bak ham krau jonga ka long ban shakri yame haga kertengu Yesus Kristus ki duai. Amen. Henry menta lada filong pat kibru kiba la don khon kiba la shonglok to bod biang ya kene ke we pat ke jinduai nak banta jope to ngin duai biang umble wa ukpa jongi upa hamne ni ai ngo yeme nak banta ka jing ai jong ka jingede bat ka jing i ka bangya sam iwe ya iwe pat hikai yangi ban burom yeme haka jinge trelang jongi daka babu yame hapadang jongki ki baro ki bangile yerap yangi bangin i klem da perkhat yalade ban mab lailot bat ban sanlang ha ka jingit bat ka jingthamu to ai ba ka jingyade jongi kan penpau ya ka burom jome ka ba syakri kum ka sakhi ya ka jingi jome ya ka perthai pen klan yangi ban kershan bat ai mensem iwe ya iwe pat haka babu ya ka mon jome ai ba ka jingya so jongi kan omlong na ka benta ka jingmen to shimet Henry na ka benta ban kentiu ya ki hima jome haka kerteng jome Yesus Kristus utrai bat unong panim jongi iduai. Amen.